Kadba kiri hashitalup ka pertai, kira kaya kasngi Christmas. Kum kata kasngi ka jingwan nong breu. Jong ukun ublay siya ka nagpertai. Bala jura kaya ka, hak arp santrik jong Disembar, haman la kasnem. Henry ka nagkasnem ka pamenta, kalong kasnem ka papala tu kata-kata. Haka ba haka ri Palestine, haka nong ba Bethlehem, om don Christmas. Bat kani ka nong ba kelakala. Ka ri jong ka jingkan jak, ka bom don jing rakhi, Christmas ay ruem. Katkum kilat patay kubor na ketika ri long. Baga Christmas hapo Bethlehem, bat haka ri Palestine. Kadai ka bas new tam haka history, jong kadai ka ri, kadai menta usnam arjar pulai. Long hau ni usnam ubamenta, om don Christmas tree, om don jingsuk, om don jingkaman, kanong ba Bethlehem, kabadai ka jaka blakha, ya utrai Jesu, henrei kalakala long penban, ka ri jong ka jingkenjak. Long ba ka Bethlehem, kadai ka wayna kinong ba, kababun kam tam, kadai hakapor Christmas. Henrei hikan kasnam, namar kan katma, baro ki jaka kentang, om don turis, bat om don pilgrim, ki bawan kai ketika ri, bat kalakala long, ka ri ka bakenja. Ka Bethlehem kadai ka way, na kinong ba ka bakring hadu kata-kata, ya ki turis lan kinong jengok kai pertai. Kumta shibun ba ki briu ki ba imbak, hak te kinong ba ki penyaja ki hotel, bat ki restoran. Henrei hikan kasnam ka pementa, kila penpawi ka jengkendit, ba omdon manu-manu, ki turis ki bawan, ban submit ki hotel, bat ban wan bam ki restoran ki jungki. Namar kata kani kala penkendit hadu kata-kata, ya ki briu hak te kinong ba. Ka Bethlehem Manjar Square, kadai ka way na ki jaka, ka bapaw nambha hapo Bethlehem, kadai ka shot of the nativity, hak bala ong ba, katkum ka jingay ki Kristan, ba kadai hangni ka jaka, ka bala kayu Jesu haki arhajar senam mensua. Kumta kadai ka jaka, ka bapaw nam tam, haka jingwan ki turis, ka lang saudong ka pertai, kam tam ban wan jengo ya ka jaka, haka por Christmas. Henrei ka jaka menta, kelalong ke bakenja bat ke bateli, bat baro saudong ki hotel ki restoran, bat ki dukan ki papaunam ki badon, ha saudong jong ke Bethlehem Manjar Square, lahapan kang kerdablut, hakan ke senam ke pementa. Kumta uni usnam arjar pulai, ude usnam uban sa jengken mau, haka history jong ke ri Palestine, bat kamtam hapo jong ke nongba Bethlehem, bakade ke jaka ya ke balakha, ya utrai Jesu. Aga balayo ya kaban rakhi ya kena Christmas sakelang saudong kepertai. Henrei ya kena jaka blakha ya ukunlong Jesu. Om shimla don Christmas bat kelak-kelalong ka jaka ka bakenja namar kena katma hapren ki Hamas bat kari Israel. Kulai shibun ya pibaro ngan sekendupat haka weipat ka videos.